Hadien ka jingseisoh ka sienjam ban pynkynriah ïa ki nongdie madan na ka thaiñ Khyndailad, ka sorkar jylla mynta ka pynkhreh sa ban pynkynriah sa ki nongdie madan kiba na ki lai tylli ki jaka, kata na Laitumkhrah, Civil Hospital Point bad ha Them Bijoy haduh Motphran, bad ïa kane la thmu ban pyndep hapoh u Naiwieng mynta ka snem. Haba kren ïa ki lad pathai khubor ha ka 21 tarik u Nailar, u Myntri ka tnat jngohkai pyrthei u Bah Paul Lyngdoh u la ïathuh ba ka sorkar kan nang bteng ban pynkynriah ïa ki nongdie madan kaban ïaid da ka pali. U la ong ba ka jingpyrshang jong ka sorkar ha kaba ïadei bad ka jingpynkynriah ïa ki nongdie madan na Khyndailad ka la long kaba jop, ha kaba kane ka jaka mynta ka la long ka jaka ïaid kjat na ka bynta ki paidbah. Da kaba kdew ba halor kane ka sorkar ka la mad bun ki jingeh, hynrei ka projek ka la long kaba jop, bad ka sorkar ka la phai khmat mynta sa sha kiwei pat ki jaka ïew ba heh. Te halor jong ki nongshong die madan, ngi sngewtynnat ba ngi la lah ban pynkylluid ïa ka Khyndailad, bad mynta ngin ïaid shakhmat sha kiwei pat ki ïew kiba ka la ktah bha kane ka jingeh, kum ka Laitumkhrah, ka Civil Hospital Point bad ka Them Bijoy. Te ïa kine ngi don ka jingthmu ba ngin pyndep lut hapoh jong u bnai November mynta ka snem.